khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA bad MDC jong ka Nongstoiñ Constituency, u Bah Gabriel Wahlang, mynta ka sngi ka 22 tarik u Nohprah 2023, u la shim ïa ka bynta ban ai khublei Christmas ba suk ba kmen ïa baroh ki paidbah jong ka Nongstoiñ Constituency, khamtam ha kaba ïadei ban wanrah ïa ka jingïaieit ïajan bad ka jingïadei bad ki paidbah nongshong shnong, khnang ba kan long ka jingkmen na ka bynta ka shnong ka thaw. Ha kajuh ka por, u Bah Wahlang u la ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen ruh ïa baroh, da kaba ong ba ai ba u snem uba rim uba la pynsngewthuh ïa ki jingkmen jingsngewsih bad ki jingeh jingjynjar kiba kum ki briew ki hap ban mad, hynrei ai pat ba u snem uba thymmai un nang pynbha bad pynthymmai ïa kiei kiei, naduh ka koit ka khiah, ka suk ka saiñ bad kiwei kiwei. Na ka bynta ka u snem thymmai uba suk bad uba kmen. Ai ba une u snem uba rim, shibun ki jingeh ngi lah ban mad, shibun ki jingkmen ngi lah ban mad. Hynrei ngi ngeit skhem ba u snem ba thymmai un nang kham pynbha shuh shuh, un nang ai ïa ngi ïa ka jingsuk ka jingsaiñ, ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba biang. Bad kumjuh ruh khamtam ngi i ha une u snem ba thymmai, ngi i na ka liang ka HDFC Bank ki la ai ïa ka ICU hangne hapoh Nongstoiñ. Ngi la i ka dei kawei ka jingkmen na ka bynta u snem thymmai ïa ka Nongstoiñ jong ngi. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa ki paidbah ba ai ba ki kam ki jam ki nang roi ki nang par, ka kamai kajih ka nang kham bha ha kine ki sngi ki por kiba nang wan, khamtam ha une u snem 2024. Ba ngeit skhem ba lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei ngi nang lah ban ïoh ïa ki lad ki jingaiei, ki lad jong ka jingïeit, ki lad jong ka jingbha ha baroh ki liang kiba ngi thmu. Ngin shu ïabuh ïa ki jingduwai na ka bynta iwei pa iwei ba une u snem ba thymmai un long u snem ba jop na ka bynta ka jingim ka jong ngi, na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi, bad na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Kaba kyrpang ïa ki paidbah jong ka Nongstoiñ Constituency bad kumjuh ïa ka jylla hi baroh kawei, ka Christmas kaba suk kaba kmen ïa ka ïing ka sem ka jong phi iwei pa iwei. Wanrah hangne ba lyngba kane ka Christmas kan wanrah ïa ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingïaieit ha ïing ka sem bad ka jingïajan bad ki paidbah para nongshong shnong. Bad kan long ka jingkmen na ka bynta ka shnong ka thaw, bad na ka bynta baroh kiba ngi ïeit bad ngi thoiñ ïa U Jisu Khrist.